Laispa lai pusa. Laispa lai pusa. Kakatang ukpa badukun badaman sem bakod. Amen. Gajing e jong try jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay lambat gajing slog jong amen sem bakod kendan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Jajar hagadonot gajung pi. Kena kelemat aingu yaro panan borom yu try. Na banta gajing e gajing kubaro kibar pilayo. Pediang gajing em gajung pi. Langba gajing e gajung blay. Langba gajing isnei gajung blay. Pilayo bantia hakane kamet da gajing sokan jai. Udrai lari la somare pi ula pelai pi na gajing pang na gajing sutam. Bad hakane ka step wala kersiu yingi. Hakamet ka bakoj ka bakhya. Badal ai yingi kane ka sngi ka bathamai. Kane ka sngi ka bathamai ka khot ka wer yang ai pi ko hanmen ko para bangin wan kham jan shoblay. Kumbang yos ngel ke gospel bementa kesngi bangil apet ngilalandat yoblay langba gajing sarong langba gajing tam seneng gajungi hanrei blay ubai yengi blay badap de gajing snei yengi wap khme lenti yang abade pi lano ngin wan pai te hakane ka step ko hanmen ko parato ken ngin sim kane ka rai bas kham bangan ino ya kene gajing auria jung gajing em junga bangin ino ya kene gajing sarong gajunga ngan wan pai shoblay da ka ba ngan persang ban em gajing em ke babha ngan persang banong em ya kine gajing auria jong gajing em jong kane ka perthei ko han men ko para ha kane ka step da gajing sngurit da gajing slai bat gajing rai ban pan thamai la ka jong gajing em ngin pai so blay ngin pan map no blay langba gajing duai gajing e nga phla how blay badan bor baro badia pi ko han men ko para bang la pop shibune da gajing perkhat da kitin da kikam da gajing leklet da gajing le palat jonga da gajing le palat jonga da gajing le palat bakrau e jonga namar kata ngakarpa nya kamaria bukhud kabai sa kate soti ya kyangel barkir khud badia pi ko han men ko para banduai na kabanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis nayingi badalama bigi pop jongi unyalam yingi sha kajeng em bam jukut. Amen. Try to Tong in ya duai
Hakanai kamas kebukut ngidwai kerpange na gebenta gijing tumu baper jengi. Na gebenta ishembor nongkhar baindan barbor pedeng gijing koi gijing kia. Bat kumjurung ngidwai na gebenta irida shisha nongkhar ba idang pankrai ilade banto yaka exametrik ha ka sauterik. Ngidwai boblay trakenrat undan rangkat bat I unai I gijing koi gijing kia gijing nang gijing stad kamtame gijing shempang. Ngidwai na gebenta I anda lengdo anong light ba idan menta ha gejing armet ngidwai boblay trakenrat unai I gejing koi gejing kia akaleng kemet kamtam ban yok ban yok ya gejing kasuk ya kenlung ngidwai ru na gebenta I Serafina Sangriang bat I Brixius Marbanyang bat ki kon ki gejing ki kamtam na gebenta I Ismilin Sangriang badan pedeng gejing pang gejing stam ngidwai boblay trakenrat unai gejing koi gejing kia ngidwai na gebenta kemen simbalak ladno jong I Chesterland Yang Rai Jeffrey Henyota Shidalin Hujan Evergreen Kain but Sidabed Kain ngidwai boblay trakenrat unai kemen sim jengki ya gejing sugbeneng ngidwai ro na gebenta baro kinong lebha tiba kershan ya ka retur sentar jungi hangne hamau klam ai boblay trakenrat unkur kurdo ya gejing sebon gejungki unkur kurdo ya ki lang ba gejing kot gejing kia akalang kamet kemansem bat kum juro bakinang la susu ban kershan ya kana kesentar gejingi bat kum juro ya borok ki bro ki badan kam gejing kershan gejing gejing isnai gejing ki Goblay me ubada gejing pen kia bakrau mel ai lepa hangi ki badang sa hangne ha prathei bangin yo benta ha ki ki ba kan jabneng ngi kerpat to yalam ma me yangi ha kane gejing em knang ba men pen po yangi sha kata gejing shai ha ka ba me medan daw tra jing Jesus Christ kon jung me ha gejing long ka we jong men sem bakhut ublay jinom la jinom amen. Kajing pule naga kitab umika no ya tholupa. Tu syarai ki pa jong me ko try da uding syarai jong me. Ka kanhun jong kanong pateng jong me. Ka basa marway haklau. Hapdeng ka dew lani ka basaiso. Ai bakin bam kinsa habasan hagileya. Kumha kapor men barim. Kumha kisngi men ba pilami nari Egypt. Ngan pen I haki ya ki ai ki bapla uai ublay ubakum mame uba map ya kecing baman bat uba ya lat nya kicing le palat na ka benta ki badang sa jong kanang pateng jong u umbat ya kecing bitar jong u junom namar ba usngobha ha kecing isen ai unsa isen ai biang yangi unsa yo apo kejat ya kicing baman jongi mensalin shop ya baro ki pop jongi Shadow kitrai kaduriau. Men pen I ya kecing I kebayai ne hau Jacob. Bat ya kecing I sen ai hau Abraham. Kumba milas mai haki kepa temen jongi nado men barim. Kaktiin jong trai. Isu ya blay. Samsis palai nomor news pa kendai kelam. News pa kendai kelam. Sim
Ngan yang jod bat ngan let syipa junga bat ngan ong kopa ngalale pop percaya play bat yapi Ya roh you try, O Christus, enjoy the Sabbath gospel jomu. Utrai dan ringkat bat pi, ringkat bat pi kajing pule naga gospel bakut kat kum o Lukas, kaburam me utrai. Hakata kapor kinong lum khajna bat kinong pop kilawantor sajan ban sngap yo Jesu. Te ki farsi bat ki start an kelas dang ban yetnom ki ong. Uneu breu pediang snobha ya kinong pop bat uyabam ro bat ki. Kumta la krana ki kane ka farsi. Ladon we breu badan arngot ki kon senrang bat ubakamret naki ulong halau kpa. Kopa aino hanga ya kane kaspa kahajar bangade banyo. Teula samye kaspa jungu hapdeng jongki. Hadin kandiat sngi ukon ubakamret ulalum lang barok kat baudon. Bad ula lecha kari bajngai. Bad nangta ula penserwa ya la kaspa dak ba impatha. Te haba ula penlut kat kebaudon laki kanem sneu. Kabajur ha kata kari. Badula sedang ban kerdo. Kumta ula lej bela ha weu turai snong kata kari. Baduta ula payu shalengka ban ab ya kisnyang. Unjin dala kloy ban pan kedang yalade da kikop babam kisnyang. Bad omdani ba ayai yau. Henry haba ula kendet ban reu ula ong. Kanangud ki nong bela ipa jonga ki pahu pahai kabam kesa bat ngapat hangni sa bangan yap tngan ngan yeng joj bat ngan lej salai pa jonga bat ngan ong kopa ngalale pop persha ya kabneng bat hakmat jongpi ngamlong shu babet ba en kot kun jongpi to le yanga kum ya wei ina kinong bela jongpi. Kumtaw la yeng joj bat o lej pai shalau kpa. Henry kat bau dang don na jengai ukpa jung u ula yo i u bat ula dap da gajing snow san e bat ula mare bat ula piam yo u bat la do yo u. Te ukon ula ong hau kpa kopa nga la le pop persha ya kabneng bat hakmat jongpi. Ngamlong shu babet ba en kot ukon jongpi. Henry ukpa ulong halag shakri. Wan rak loy
ya ke jain kup ka bakordor tam bat topan kup yu bat pendeng kasati ha ka sempreakti jung u bat penpong juti yu nang ta wan lam yu kun masi bala pensngai bat penyap yu bat tong yen ya khawai bat ya lekmen na baw ne khon jonga ula yap bat ula impat ula ja bat la sembiang bat kumta kilas dang ban ya lekmen Henry ukon nengkong jungu ula don halengka hakata kapor bat ula wan pai bat janpoi haying ula yos ngeu ya kaput katem bat kasyat kemen te ula khot ya wei na keshakri bat ula keli ya ke kebalaja bat nang uta ula ong hu upara jungpi ula wan pai bat ukpa jungpi ula papanyap ya ukon masi bala pengsengat namar ula yob yang yu ha ke jingkot jingkia te ula kidom ir bat trerung kumta kupa jungu ula mi bat ula kro yu Henry ula jubab yala kupa pej lakat nesnem ngalatrei nakabanta jungpi bat ngam shem tamsneng ya ki hukum jungpi penban pemju ai yang wat tang iwe ikon blang bat bangan yo khawai bat ki parlok jonga Henry tang shuwan pai uneu kon jongpi ubala bamdo ya kaspa jongpi bat kinuti pila penyap nak banta jongu daw kon masi bala pengsngai tekpa ula paiktin ko kun barabor pidon bat nga bat kat kabang adon kalong ke jongpi Henry kadei bangin ya khawai bat ya lekmen namar neu para jungpi ula yap bat ula impat ula ja bat la sembiang ka gospel try jingiro eme ko Chris Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ ha kanai kasngi ingyo i lengba ke gospel laingut ke jinglong lane ki briu characters ka bangiong bonengkong udai khon sarong auria baar udai ukpa balai pat udai khon ubahe jong ukpa habang ipej ha ya ke jinglong jong kine ki laingut ki breu ha ke gospel ngila aban yo i ki jinglong ba pher jong ki Henry ha kene kasngi ngin shem tang ke jinglong jong ukhon sarong auria bat ka jinglong jong ukpa ha kene kasngi ngila ban yo i atli ki theme lane kita ki topic ha kana ke gospel ka barengkong ka dei ka jing tamsneng jong ukhon barit ka jing sarong ka jing auria ka jing u bat ngila arbani i ka jing i ba klemput jong ukpa yala ukhon habang ipuson balay une ukhon sarong auria lane ukhon barit u pan kaspa ka phau na ukpa jungu u le chala jong ukpa u ong bakopa ayanga ka banta ka bha ka bangade banyo kane gade ka jing snutho jong ukhon u barit baruk pa pat usnutho yala ka yala ukhon ya ka jinglong jong ukhon jungu badu tip ya ka jing e ka jungu yala jong ukhon dain mata gadaw u klem kli u klem bu kano ka kandan u ailut ya ka ka baw dei banyo ya ka bha ka banta ka spa ka phau barakot u ayu namarus mutho ya ka jinglong jong khon jungu badu smutho yala ka jong ka jing e ka baw dan yalau khon den mata ka daw klem kli klem dan kano ka kandan u ailut ya ka spa ka phau ka baw dei banyo bad ngilaru banyo i ne ban puson halade marwei balai u ne khon u phetno na ying ne u leino shakawei ka jaka ban penlut ya kana ka spa ka pheu ga jungu yo le se ngila ban ong ne ngila ban puson haladi
Yole se don ka jing bom snu tho jing mot ha pedeng jongki. Yole se don ka jing sarong ka jing hangame hau neu kon namar ba ula yo ya ka spa ka po ka ba udai ban yo nau kpa. Yole se don ka jing kwan ladi. Ladang adon hari ying hasem ladang adon hang ni yole se kpa jing au shim no ya ka spa junga u handman jing au shim no ya ka spa junga dein mata kanau kada ka jing kwan ka jing u pet no na ying umi no na la ka jong ka ying. Badiole si ngila ban ong ba ka jing long knaret ka jing u ka bampat poi ka ta kerja ka bahe kanero yole se kala ban pelong yu ban pet no na ying ban mi no na la ka jong ka ying. Bun ki jing long hau neu kon ubaret ngila ban yu i ban ngila ban poson ko hanmen ko para. Balei ngaong ya kine ki jing long kiba red jong uneu kon namar ba ngiru ngidon yole se kum kine ki jinglong ha ka jing im ka junga ka jung pi kum obreu kum ka breu hato hayinga sem hato hapo ke malang ka salang ngimdon ka jing bom su tho jing mot oi klan pep ngimla ban lai na ka ne ka jing bom yu su jing mot hayinga sem hakat ka jaka ka bangitrei hakai malang ka salang hapo ka balang ka jungi Henry kato ka jing bom su tho jing mot jungi hap si kurim ne si lok si tengah ne si kun si keti ne si para snong ne si ki kum ki bru ki ba imlang hapo ke malang ka salang hapo ka balang kapenlong no yang ban pet na kato ka ying kapenlong no yang ban pet na kato ka snong ne kapenlong no yang ban i no ne ban pet no na ka balang hato kam don kan ne hoi ko han men ko parang kadon kajing bom su tho jing mut kawai kapenlong ya kaing kasam jungi ban ya pai ban ya pra ulok pet no kalau ka pet no kalau ka be no yulok ngi i kana ka jing bom su jumut haing asam kapenlong ya kaing kasam jungi ban pai ban pra nang capat hato kam don se ka jing sarong ha pedeng jungi i wei pai wei kadon ka jing sarong ha pedeng jungi kombadan kana ka jing sarong kombadan kana ka jing auria ha ne khon baret niru ngidon hangi hato kene ka jing sarong ka junga ka jungpi hato kene ka jing auria ka junga ka jungpi ka bangidon ha ka danot ka jungi ka badon ha ka jing em ka jungi kampan long yang abade pi ban pet jungai na ka jing i jungi mei pa ban pet jungai na ka jing yadei hapo ka imlang ka salang hato kampan long yang abade pi bangin pet jungai na ka jing i jong blei na ka jing i jong ka balang Haat ko hanmen ka para klempep kane kadon hanga badapi kane ka jing sarong ka junga ka jungpi kane ka jing auria jong ka jing em ka junga ka jungpi kapen long yanga badapi bangin i no ya ka jing i jong i mei pa ya ka jing i jong ki bahinga sem jungi bat ban i no ya ka jing i ka bau bleu don na ka banta jungi sisa kane ka long kane ka don hanga badapi wei pai wei ngim la banong bangangam don ya kane ngingi don ya kane den mata kadang ni haban pusan ni haban pej bah ni haban penrit ya kene gejing sarong gejing ni haban penduno ya kene gejing auria kebangi don ha gejing em kajunga gejing pi kenang bangin nang yai la ban yai ne ban yai pedang ban yai pediang ban yai don ha gejing i jong i mei pa jong ki bahinga sam jungi bat ha gejing i jong ublei nang dapat hato ngim don gejing kwan ladi Hatong ngim don sisa kana ke jingkwan lade. Habangi pe ya ka jing em jungi ha kana ke emlang ka salang jungi ha kana ke juk jungi ha kana ke sngi jungi menta don weiru bru balait na kana ke jingkwan lade. Lade u barit, lade u bahe, lade u baduk, lade u boruspa kana ke jingkwan lade kadan. Kana ke jingkwan junga ya ladi ka penlong nga bancungai no na ki para marjan. Kana ka jingkwan ka junga yaladi kapenlong no yanga banjungai no na kabalang kapenlong yanga banjungai no na kaimlang kasalang kapenlong inga bansyong marwe kapenlong inga bangan im marwe hatong im yoi kibru kiba walada kidon ha ka snong ka jungi walada ngidon ha ka ju ka jaka hanrei kisa marwe kim la subanwan banyelong ka wei bangi balai kadai ka jingkwan ladi Karena gajing kwan lade ko hanben ko para kapenlong yang abad jumpia pi bansa jungai iwe na iwe bansa jungai ban pet jungai now blay but naki para breu jungi den mata gadau hagane gesngi uneu khon
baret hak gospel ke bang yos ngeu u khot u wearing IP u pen I ngai IP pe je ke jing em ke jing pi bread no ikane ke jing khwan la di na mar ke ne ke jing khwan la di ka pan long ye pi ban sa jingai na I mei pa na ke be ngasem now blei kum balong manga nang tapat ko hanmen ko para hato ha ngingim don se kana ka jinglong khnare ha ka jing em ka jingi wala dang ila helasan wala dang ila temen wala dang ila rangba ngila kot ka jingmur ka jing perkhat ngiong henry habangi pe ya ka jinglong ka jingi habangi pe ya kom em ka jingi shisha ngidang long kibarit ha ka jingmur ka jing perkhat ngidang long kita khinarit ha kar kom em ka jingi ha kom kran ka jingi ha kar kom yat ka jingi den mata kada uneu khon sa jisin uang inga bade pi pe ko hanmen ko para phim dei ban long phim dei ban but ya ka jinglong khnaret junga ka jinglong khanaret ka jung pi ha ka jingmur ka jing perkhat ha ka jinglong jung pi ha ka jing sneu ka jung pi ka pan long ya pi ban jingai no iwei na iwei ban jingai no no blai ban jingai no na ka balang kanai ka dei ka jinglong ka bang yo I na uneu khon baret dei namar kanai ka jinglong ka jungu ka pan long yu ban jingai no na ka jing it ka jong blai ham ngama phiro la dang idan kum kanai ka jinglong klampep ngin sa jingai no blai ngin sa phet jingai na ka jing it jong blai ban na ka jing it jong ke ngin du no ya kata ka jing it ka jing isnei ka bau blai udon na ka benta junga ba jong pi hanrei habangi pe ya ka jing it jong uneu blai ku pa ublei kupa wala dau kun udon kine ke jinglong ki baduna wala dau kun jungu wala ino ya ke jing it ke jungu wala da ukun snu thu shu ya ka jing it ke jing isnei ke jung blei hanrei ka jing it ke jungu kalong klemput kalong klemkut kam kalong hi ke ju kumbau it yu nadu basdang hadu bakut but yo le sing ila ban I haba ukun la phet no na jing na ying le jong ka jing it jong blei kanang kampalat kanang kam jeleu ya ke jing it ya ukon banya ka bamanshwa den mata kadaw mid basngi u yeng ha jingkhang u a pet community lano ukon junga on one pai kajing I jong blei yanga bade phiru kalong ha ka ju kor kom ko hanmen ko para u blei u ap community yanga bade phi lano bangin one pai hakane kasngi u ne ukon u balaja ukon baret ka gospel ka khot wearing IP bamangi ngidei ban sim kan ka rai ba ngidei ban ka jing snu thu yaladi ka jing long baduna junga ngadei ban ong bamanta ngan yeng no na kan ka jaka ka bangasong na kan ka jing long baduna junga na kan ka jing sarong ka jing waria junga na kan ka jing khwan lade junga na kan ka jing long ngadei ban yeng no ngadei badan ka jing su thu ya ka jing I jong oblei kupa ladang adon kata ka jing su thu ya kan ka jing I jong oblei kupa ngade ban lek pai su dak bong kopa ala le po persai me ngam da wa su ba men khot khuninga ngam long wo bet ba men khot khuninga han rei khot yanga kum we na ganong tore jung pi kum ba ong une khon sarong oria niru ngedai ban yeng na kan ga jaka ka bang song na kan ga jing duna jungi na ka pop ka jungi na ka jing long brew jungi ngedai ban lek pai so blei kupa lada mangi ngelek pai so blei kupa klempep ko hanmen ko para un kudup un piam yang abade pi un pendap un penbiang yang abade pi un ai kijing isnei un ai kijing kurku kaba manga ma pi ngidon kam haka ying kasem haka jing im bamarwei haka im lang kasalang haka balang kejungi ko hanmen ko para token haka ne gesngi bat kumjur kat bang dang don haka ne ka ayam len token ngin persang token ngin leteng da ka bor brewjungi berkum jura da kabor bereu jingi ngin pai so blai kupa ngin IT ha kabor jong blai kupa balang ba kabor jong blai kupa bergejing sul thu ka junga klampep ngila ban ino ya kine gejing sarong ya kine gejing oria ya kine gejing khwan ladi ki bangidon ha gejing em gejingi ka bapan long yangi ban jingai no nau blai ka bapan long yangi ban du no ya gejing it gejing isnei ka jong blai ni duai ha kine gesngi berkum juru hakisngi ban sabot jong ka jeng em ke jungi en yoro yau Jesus Christ Junong ka junong amen. ngin yang ngin plai la ka jong ka jengej nga ngej hau blei upa badan bor bro
Unong trau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesus Christ kun bamaroi jungu utrai jungi yau balapon no man sem bokoj yau balakha na kamaria thai sati bashala ben hapo Pontius Pilatus lasanar pnayu layab balateb yu layar shikbayab ha kasni ke balai lami pat ni ke bayab ulakiu sabneng usong sakaman ublay pa badan bor baro nang ta uwan pat ban bishar ke bimet ke bayab nangai hau man sem bokoj ha ka balang kathalek bokoj ha ka jing salok ke rukoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom chukut amen. Lai spot Prabhuwe. Daka cuma ya jungkan aku berkawai dong berkumai terakhir dari pertempuran maka cepat berhaji lepas yang kawan kita Toduai ko para baga jengknya jenga bajong pi kan long bapriang huna kemadu bleu pa badan bor baro train priang ke jengknya na kti jengpi na ke benta ke jengyarok ko keberom berkerteng jengu ka jeng mento yengi balang bako jengu baro kowe ngi kerpat ko trai baleng ba kine ki sakramen kinmi ki so jong ke jeng suspa yengi kiba penjenga yangi na gajing berai thala bat kiba yalam yangi sha gajin ai bawan ra ya gajing penem dau kris utrai jungi amen. Utrai dan rengkat bat pi to kentu yalaki danut to ngenang utrai ublay jungi da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banangu yami ko kan rat ko kpa bukhut ko blai badan bor bat bom chukut namar mela hukum yangi banai ka ngu kadam jingi da ka jinglan lade khnang ba pendu bor ya ka jing sarong jong kinong pop ban penlong yangi kinong perthobot ya ka jing sbon jong me habang i ailam ya ka jingbam jungi ha ki baduk bat kumta ngi pendan borom yeme rengkat bat balen ba ki angel kat ba ngi penmana da ka wei ka sur ya ro baku try baku do black ipat brand bat petra kidap da kaburam jong me wayo sana shatrom wayo sana klemku wayo sana yublay chunom yaro yuta bawan haka kerteng utrai neng bat petrai kidap da
buram jong me Rayo sana shatrong Rayo sana klem kut Rayo sana yublay junom Dasisha melong bukhoj kotrai kathame jong kajingkhoj baro Namar kata ngi kerpat yame topan khoj pan kentang yakine kijing terwa jungi dag bapa yaman sim jungme kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong uturai jungi uji sukres hakapor baladi na yu badala kamon snobha ula pediang ya kijing sha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ay hala gesenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kaju korkom enda lalaya bam ula shim yuku khuri pada kebaingu biang yeme ula ay hala gesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukhuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bat bom jukut ya keba en penme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajing mape kipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e kajasin bangi bam yune ukbu bangi dia kane kakuri ngipen benak kajing yap chong me kotrai tada du men namar kata ngi bapan menta ya kajing ya ba kajing mi pa jung u ngi terwa ha me ko tra yuk po jong kajing em ba ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyo ya ngi ba bet ban yang akmar jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngret ge kerpat ya me bangi ge ba yo banta ha kamet bat kasna mo kres ngi long ki ba lapani tele ka we daw man sem ba khoi tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang ha setelah ka perthei bato panjanaya ka ha gajing e rengkat bado Francis ukpa ba ko jungi wal bad maroi nyu bishop jungi ka kan hon ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lem ruya ki handman ki para rang bad kan thei ki bal yathia da ka bakerman ha gajing me pat bad ya baro ki bal khlat no ha gajing isne jung me to priang ya ki sha gajing sai ka khma jung me Tois na yang ibaro ngi kerpat yami barengkat bad kamaria the soti bakhoj kakmi jong oblai jesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kirkhoj ki balapen sngobha yame pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bad bengenira bad pandan borom yame daw khon jungme uji sukres Dau lambadu badhau kan long ame blai kupa badan bor ha gajing long kawai jong amen sem bakuj baraka boram bar gajing ro junom la junom amen kumlah kum yang ngi donong penem bat kumlah hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong kok pa jungi ubah habneng kelong kebekhoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme hak kendeu kumbah habneng pai ngi manca ke jumbam jungi kebahala kesngi bat tamab yang ngi kerengkang jungi
Umbang rogi ma bike beles neu yangi. Badwadi alam yangi sha kajing penshoy. Henry te panlai yangi na kebas neu. To panlai yangi ngi kerpat ko try na kajing sneu baro. Ha kajing spon jung me. Ta jing suk jing sanya kis ngi jungi. Knang ba da kajing rap kajing isnei jume ngin laj barabor na kapop. Bad ngin yo jing da na kajing janjar baro. Kat ba ngi dengap kmelenti ya kajing kerman bakoj. Bad kajing wat pa jong nong penim jungi uji sukres. Nama kajing me kalong kahima. Kajing me kabor berkaburam jinom la jinom. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jung me kajing suk ngai epi kajing suk junga ngai epi wat pe yaki pop jungi henry ya kajing e jong kabalang jung me pada kajing spoon jung me ta ya ka ya kajing suk bat kajing tali ka wei kat kum kamon jung me mame uben babasan shar junam la junam amen kajing suk utrai kandan barabor rengkat bat pi tongin ya terwa ya kadak kajing suk iwei highway pat kajing suk bat pi Hak mi kun lang brod jong blay, hak mi bukin noi ki pop jong ke pertei. Sukito ya ki balakot, syaga jing kawai jong ukun lang brod. Ko kan rat am syong hok mamandrung po kayin sa junga, kan resh ong dang daktin kaman sim junga kan sakya hi. Kamay perkasunam krus kan liut kan lam ini syak jing embom syukur. Amen. Amen.
kolok jonga Mewan bantu yalam Naman mi ishisha Ablay usim jonga Padukan rajonga Namani yamin Banya yamin Jisu koblay jonga Jisu kolok jonga Haduruk bumedong Hadur kawan medon Ublay ubri ukuran Unok pendem jonga Amane yamin Bangai yamin Jisu koblay jonga Jisu kolok jonga Jisu beje Sachi ngiwan khmat jumi ngiwan banai kangu kadam ngiwan banai ka jing kublay bakar bang ka jingi hami namar shisha melong kublay jingi namar shisha melong nong panem jingi nong suspa jingi ko Jisu beje ha kana ka step ngiwan khmat jumi bad ka jingwan ka jingi khmat jumi mehi malapan red mehi malapan long basbon nak banta jingi nak ba mewan rung ha ka danot ka jingi ha ka jing im ka jingi ha ka jing leng do ka jing long snam ka jingi leng ba ka mer bat ka snam ka jingi inang wan chu shuk ma jingi ka chu so bangin IT me i duai nak banta baro ka jing tumo ki bangin labu ha ka na ka mas ka bukhut ki ba pang ka bashitam ki ba dok ki ba kerdo ba kum jero baro ki kana school ka jingi ki ba ka dapat kre nak banta ka exam ka jingi Ai ki kata ke jing na ke jing san ai ki jing jing phang ke jume ai ki kaman sim treshi tom ke jume ko Jisu ni ai ti la de hame shim ti yeng ko tra Jisu long yeng ki khon ke jume long yeng ki khon ke jume long yeng ki khon ke jume ko Jisu Tong ini aduai to ai ba ka jing pediang ba song blei ya ka sakramen jong me kotrai kan pendap ya kilhu jong kadanut jongi bat da ka bor jong ka kan penlong yengi kinong yo banta ha gi jong e jong ka dau kris utrai jongi amen pediang ya ka jing kurku pakerpang jong utrai to kiskor jong ka jing isnei jong me kotrai kin yos ngeu ya ki jing duai jong ki to ki bakhot kerpad ya me bat khnang ba men ai ya kata ka ba ki thrang to hikai ki ban pan ya ka ba me mon sneu bha dau kris utrai jongi utrai don ringkat bat pi ublai badan bor baro un kurku ye pi ukpa badukun badaman sem bokot amen tolai suk I syakriotrai da kajing emma bha jong pi. Yesuabu ya ble. Aspa sapukunta. Aspa sapukunta.
Kumba klalong pamilikong kumsut minta berapot jinom la jinom amen. En jag rör jag try Jesus Christ. Jinom la jinom amen.